Pliang sngobha sa sisin pat ipi ki parabange ki parlok ki be baro ki bala apane shimbentalang bat ngi lengba jong gani kajing shakri kajing manilang kajong you play lengba gani ka YouTube channel ha gani ka por ka bamenta ni khot sngobha ipi hangnu ba pi don ba pi ni shimbentalang bat ngi da ka bani ne shakri lang ya ka kerteng ka ba im kajong trai barunang panim jingi ujis grace tin kajong play ka pen ken mau yangi ka ong hakasam ka bashispa arpu ar ket khot ka baningkong ngalak kemen haba kila ong hanga yang ine lej shaka yeng utrai doblei un kirku ya gani kajing puli na kektin kajong u ni ne pendam kajing duai ngi ai ngu ye me ko kenruat hakabakum gani ka por ba gani ka klip mat melayalam ngi ko try na du ka basdang hadu gani ka klip mat ka bamenta lengba ki bakum kini ki lat jong kajing mani kajing shakri kajong yeme ngimata tin ko try ba men yalam ru ikimen sim kajong ilang iwei pe wei kat bang irang seng man shakri ka kerteng kajome ngini o snow kajing don kajome ban ngin snow hun ru kamen sim ko try bangi mani yeme ublei ba em ru shisha ben kentang no ikini ka por baro jong kajing mani kajing shakri kajong yeme ko try namar ka kerteng kajome uji sungi duai amen ngini abteng yakni kajing shakri kajing manilang kajong you play hakni ka step da ka bangine so lang de kajing ruai ka ba arspa khan riu kila de baro kitu riu sngi but hadin bala de ban ruai yakni kajing ruai ngan kerpat ye Mrs Wanda Shisha de khat in yalamengi ka ba pulina ka tien kajong play but ha kajing duai kila de baro kitu kasih utrai ba temai rulami do pai men sim jong gatules ngeupa ai gu agani kasih ka bapa do kidang stepan ya ro ya Bagajing ijong uhangila ay kani kasih try kasih belai kasih jingun kasih kajing shong tai ay bashan Ken ya her kum jing you be leng ba ke kat ban pod yang patka jing suka ba prai jing kermen un bahiyana utrai kanika jing Jingiaseng jati badon gajing shong tan haneng yangi kabala kreu traya kiri play kalong ka kucing kuslai jong yang in inoga kam
yo jing kuna bone jing men ruga jing shong tai hanes Haswa bangan duai ngan puli katuk nge nak tien ke jong blay ya ka bafila ban syam nak siti upol apostol syaki nong Filipi ka lendong ka basau ka dekat ka basau kum tu ter ki kentien ki bo ong kum ni to phen ye kemen no a utrai hala ka sngi te nga ong pat to ye kemen to ai ba ka jingiasha jong phi kan pau ha ki blio baro utrai ulajan wat kuslai ke aka ru ndrei ha ke aka baro da ka jing duai bat ka jing pat lem bat ka jing ai ngo to phin pentep ek jing pan jong phi sha ublei te kata ka jing sok ublei ka bapalat ya ka jing sham phang baro ka ri jai ken ye ki do no jong phi bat ek jing mat jong phi ha u kres jisu ti hadin balayas no kini kinten tin ka jong ublei tin pendam lang ka jing duai au break pa jungi bah benang atrai wan hajan jong me atrai kini ka por atrai ha ka bangin yo ro bangin shakri penan buram atrai ya ka teng ka bakhoi ba badon bor e ka jong me atrai bangim la atrai klem da aingu atrai ka jing dan kat ka jong me atrai ha kini ki sngi ki por baro ka jingim ka jingi ka balit no shakmat atrai kat hado kini ka khlip mat ka bamenta atrai ya ka bangin yo bangin shakri lai lu atrai ka teng ka badon bor ka jong me atrai ho atrai ni em ha ki sngi ki ya atrai jong ka jing e atrai ka badap la shibun ki jing e ba ka jin jar atrai haba hakba baro kaleng satlak jong ka perthai atrai hak ba gari kini khlam atrai kala sar hi trai yaki patlang hi jong me atrai baro ko we kini ka perthai atrai ne atrai wala kataru shibon atrai ki brio atrai ki bala sham shibon ki jing e atrai hak ba kala dani ka jing ka do wadi ka bam ro atrai ne atrai ngem la atrai klem da ai ngo ye me atrai ya ka bangi la atrai ban sngap i khubor ka tien ka jong me atrai bangim shem la kurdu atrai ban yo snoi khubor ka tien ka jong me atrai jisu be atrai wan hajan jong me atrai ka ni ka po atrai bar nga ai nu atrai ka jing dan rang ka jong me atrai ka hadu ka ni ka khlip mat ka bamenta atrai ya ka bamila ai ngi ka mat ka bakoi ka bakhya atrai ya ka balangi la bangin shakri ye me atrai halak yeng ki sam ki jungi atrai me yo i atrai ha bakani ka sarkar atrai ka bilking atrai bangin le shaka yeng ka bakan tang atrai ya ka ba amsha atrai ban lum bun brio atrai bat ngi rukum ki bangi atrai ngi hap ngi atrai ka kum ka an ki ba pnya da ka sarkar atrai jisu renga ngai scam atrai wat la hang nu habangi shakri ka teng ka jong me ngai scam me dan reng kat hang ta atrai jisu be bar ngai scam atrai Allah atrai ru men sim jong me atrai habangi dan hayeng hasam habangi shakri me to ai bangin shakri atrai na do ka do no ka men sim ka jungi atrai maka tien ka jong me ru ka ong to ya do men sim atrai jisu be atrai to ai atrai kum ki bangi atrai habangi shakri me ngin shakri na do ka men sim ka jungi atrai bangai scam atrai bahkan ka por kum jo atrai shakri jong me atrai uban sa ai ka khubon ka tien ka jong me atrai to ai atrai bi ki aka atrai ka uban sa bet atrai ka ni ka por atrai ki yo ban shong sa ka do no jongi atrai jisu be atrai bingin yo atrai bingin pendan kam atrai ki sngi ki por baro ka jem ka jingi atrai namar ka tien ka jong me atrai ka long ka wai lam ar lang sati atrai ka be da atrai ki aka baro atrai ka jingem ka jingi atrai jisu be atrai ma dwai atrai ka ni ka por atrai be men dan ka atrai bo shakri jong me atrai ho atrai ulong tang brio atrai ki jing tan ki long na u try ne ke jing pan janai ke jing persat men sim khu ka long jong me try jisu ai try ke ek ban sa bet try ke ne ke por kin yo ban rung ke do no ke jingi try bar kham tam try to ai try ki tu ki baro try ke be sno ba snap try khu bon ka tien ke jong me try to ai try be kin shash ko re ka try khnang ba try ke ne ka long ka bor try ha ke jing em ke jingi try na ba try klem me try ngem la ban le ei ru em try ke ne ka perthai ke badap ke jing e ke jing jin jar su da try le dek tang me try nong pen em try but to ai try to ki pai lang jong me try bikin wat em me try ba me long to blay jong ka jing pen em try bikin pedyang em me try kum to nong pen em jong me try to ai try bikin men sim ba ko dot try we try bikin phai shme try bikin phai shme bikin kala ka bamut try bikin e no try ki aka bahar ro try ki jing sum bha jong ka ne ka perthai try le bikin phai shme try bikin yet ela ka do no try bikin wat ka khmat ka jong me try jisu be try nga dwai try ka ne ka por try dan kat ba ka jing shakri ka jingi ka badang sa try nga pa ni ki ni baro nga ngo nga dam nga pa ka teng jisu ba nong pen em amen to blain ker khuleng ba ka jing pulin ka tien ka jong u barun sha score ka jing duai ka bala le ra ka shakri shakmat ka jong u ni ne point shakawai ka benta jong ka jing money ka jing shakri ka jong you play ha ka ne ka step ba ka ta ka long bangin yo snow bangin sngam ya ka khubor ne ka tien ka jong play leng ba i Mr. J Pangchu ni snow ai banai ngu e yo play ya ka
por ka ba I ba pongchu ila ai na ka benta bane sam na ka tin ka jong ble lem rengkat bat ngi kum ka balang bat ngangi skem bo ble undon ringkat lem bat I kat bai dang sam ya kan ka khubo na ka tin ka jong ble hapring jongi shwa bangine poi na shukini ka benta tungine so lang de ka ting ruai ka ba ars pa kendai nang shlei ka jing slop ki ru ble nang shlei ka Jingiaseng Tony kong ngaso barai kubri ya Balang Jungi ani NONGSDER kitiman basan kirang ba Balang adu kisamla bi long kmi bi habarit baro kam tam mo kumpuni kapor ya bu syakri barit jong udon kabenta ban yeng bat ban sam ya kitien kamu hoj bak badon bor ka jong Trai bod no im jing Jesus Christ bolong khon jong blei kum sikri bitron ngam aban aingo ya kinong paniai ya program committee ki ba las ibit ya sikri ban yang abakum kene por ha jinsya ngo mengamda dai opit ban same kitien ki jong blei bat haba ngapen sko nga ba ngadon kam ban yadon bentalem kum kene ki Sngi kam crowd ba ngam ban sam na kitien ki jong blei te ngalap perjang ban pusan ban wat iki lenong kita khat henry nas ngo ba hab kum kini kapor le se kan jindala bai nga ba ngan sukren kelumbe henry ngasu ba hakum kini kapor ngan bu katuk ne kelong bai khat ki bang ila ban sem na ka sti ko jong pol sia ki nong rom kal nong ko ba sipo kadukot ka ba kendai ter du ko khatlai ikitien ki bong kumne ba lada mentlasna da kachintur yau jisu bu long Trai bat mengej ala ka don not ba blei ulo penmi pat ya una ki bayam on pen em yame namar da ka don not ken ubriu ngej ya ka ban yo ya ka hok bat da kachintur ken ba plasna ya ka ban yo ka jin pen em tôi ni pen em lang ha jin doi ko pa jing ni bo meneng long Trai jong ki met bai men sim ki jong ni Iwan hang ni klibat Trai jong ne no phai jong ni Sngi ka Sngi bkrau kentang ki jong me Trai Iwan kroi ki yem kentang ki jong me mani sengi ka duwan Trai bagi ai bangin pendap ni klipman kin long lembag jing pniai ba start ki jong me kham tam au kum ni por Trai ya u ba sakri barit jong me udon ka benta man sam ya ki jing bam mana kitien ki jong me Trai ke siani u na sekmat mana sedit bat na sekadiang ba sikaman
Bak ke ban mi no action tur ke chung om da ke jing pen khre ke chung nei lang ba jing prakhan men sem ke jong me trai lang ba men sem ko e gine brong pa na teng trai no em mi Jesus Christ tau ma pop kra me sem man khman na du man ta ba du lak ta amen te kumbang la ong na basdang pa kubor ka kwa pas ko ni janit kalong kelung bat aso ban ong ba kabang kwa ban sedang kalong bagi baro ki bangai wat mangi ki blak diang try ni Yesus Kristus ko pnong pin im jungi ro Henry ni long inong pop habangi ong ni long kinong pop le se lam ong bagi don arti ki jaj pop ka wei ka pop kalong ka pop nadu ka pop Trai nadu por jong Adam bat em haba try thao yêu brio ki la le ka pop ni pe Genesis ka bening kong kan long ba ron reu kum ro blei la thao yêu brio Genesis iwei ar pun reu ong kum ne u blei u la ong ru to ngin ya thao yêu brio ha ka dur jongi kat bakum ka jing sriem jongi bat kin sinsiar halor ka dur yau ka do ha ka dur yau bat halor ki sim beneng bat halor kin jamrat bat halor ka perthai baro bat halor ki kin japapar baro ki bapar halor ka khndu te ni la bat su thu ang tu da ka bening kong oblei ula thao yu brio bat ye ka brio bolong Adam bat ki em ba kin long kin jing thao ki jung blei na mi len ti ba maki ki ban sen siar ya ki jing don chik em jong ko perke hi baro kawai anrei ka ja yu ba dei na ki jing le pop ko jung ki ya ka ba ki la bam ya wei so na wei ding ubodon ha per eden but dei nam ba ka ni ka jing kapop kabaki lapami uso dak bo bleu maham kane kapop Trai kelawan wala bleu maham ya Adam makim Henry kim sem la sa skor yu Henry gila ha ba jing pen so jung sen bat kila bam yu so na ta ding bo ngong so ding batip mangitip ya ka ba ba ga basni iya ka kitab Genesis kan nong ba ar record ba khan reu untuk ter ong bat ublei bat utrai ba ublei ula hukum yo tau brio udah ong nau ding baro akper da ka ban bam mela ban bam Henry nau ding ka jing tip yang ba ba ga basniu men o yo bam na u da ba ha ka ta sngi men bam na u dak bayap men yap cisya ten rewat la bleu la adong yo Adam makim ki belong breu ki baning kong ki bleu la thao man san sia ri ka persei Henry la le ko pom dak ba ki la ngej ye ki jing sia pen soi bat ka ja yu ba ka jing tim kelawan hau Adam makim bat kini ki jing tim ka belong ka bainong jong ko pop kawan hab yangi adu ini kisini momentar nang pulia ka Genesis kan long ka balai ka khot ba khat khandai ko ong kum ne da ka jingsep ka khamat jume men ba mi lau pu hadu ban da men phai din pat sha khando na mar naka la sim yeme na ba ka do met melong bat sha ka do men net phai pan thì cùng ngal om tan ini gilong ki pop Trai ya ki ba ka le na du pat temen ki jungi bat ni nang yai le leng ba ki pop ki ba ni jai le aman na kisni kum om ne wat ring la pediang yo Trai jungi Jesus Christ kum u nong penim jungi Henry na mat ba ngilong ki bri betlot ki ba pop ni sia pen susi yo Trai jungi
dah kami cek Depok aman lagi sini. Henry, ke ba sengkrat kolong ba adien bau Ibreu neng kong bau bleu thau adam ken Depok. Henry bleu kata-kata ke thei mau kwa bangin ikon ben riu bahir pateng no adam ken in yo ye ke jing penim ma blei mengitip bo blei ulong bakrau ke jing e bat dei lembag ke jing e ke jung u ma langi puli kitab ke berem ai kitab katno phongut kinoi thu lupa in balam ham yengi bangin phai ye khmat chu blei henry kalong le nei ma ki bangai bat babot yau blei kidang yai le pop na goi po su goi po khaddu o blei mar ka jing e ba ka jung u kap long u wat adu ban pha no yu khon jung u bala kha mar wei sang ne pru thei ban sa yap nang mar ki pop mat ki ram ki jung hi au gospel ka jung yonis kan nong balai phat khan reu ko ong kum ne namau bleu la e kata kata ke thei kat bau la it no e ro khon bal khamar wei bau e ru bangai hu un om jat su en rei bau nio ya ke jing em bom chukui ting i hang ni bakat nu ke jing krau ke jing e chung blei ko bal pen long u wat ban it no yo khon bal khamar wei ju trai ju Jesus Christ ban wan sa yap alor ke ding na nak mentakit pop mat kiram ki jumi pia bo jisu lawan sini perthei lakhai u kum briu kum ba lakhai hangai phiru bat uraya ulayen ula he ulasan kum balong mengi ki briu usia ki jing e ki jing stom khanang ba ngina ba suthu ba kum no ngiru ngila ban sha dari ban bot ki dinjat ki jung anrei ngi kum ki bom ki bangai wat langi la yo i ke nuksa lau trai jung Jesus Christ abo dong em bo don rangkat bat ni hasla jung putei rei ni nang yai le pop mat ni da wat dong pen ban yu mat kata ke jing wat dong ke jung ni nam da trai jung Jesus Christ ka dong wat ban de no yu bat ban IT ha ki nok san chara tu por ba on sa yu ha ga ding pna nam ta ki pop mat kiram ki jung ni thì cái long cái bà cắt nổ một lấy YT lộc hồn mình xã giáp ở lô cái đinh na cái bàn tay kịp bom bật kiram cái dùng kum bang ini cek bau blay ulong na bom juga siap bom juga bật kum bang ini dak kisah ini por kiba nyo snow cái jing nyo jumai ya cái jing yap cái jing accident ko magalong mentai ke jing yap klam ko magalong mentai ke coronavirus le sikini ke kilaan persutu ini bagi long ke wei na ke boblei unang yai pendem ya ga ke ba la tho ane kitien ke jong blei bari ke ke ba ublei udan ke jing thmu ha ke jing mut jing khat ke jong ba ka bo kong san nga ka long ba nga dei ban yai sekman ba nga dei Kristan Manin bot ban le ekamon ke jong trai ni Jesus Christ idan we jing thu khana ya ka ba phi la sai yo so man por kia le se ka long tang ke jing pen kan mau ha ka ba la don we yu nong rem ha ka we si o ya ken ti jing ya ken ti ba kham se jingai te la mi dang step mat la ya mat nang ya lawan la poye goi wat doi la jam ya ka la yo jing tengan na badi lamba ko jong wat doi la nang yai la poye ka bai ka leng kha jing gi breu bat ang tu rai yo i yu we yu so khia bo por ba so la bam bat la snow ba katak la pentingan ni u ma baga bang ka siam ha ke jing chit kerang jung sni
kum tau nang yai baru nang yai u lap sakwi lang kha jing gebreu hak boloi I yo potau bu por le se sipo ka san metar ke por ke jung u bat uniu Trai patau long ba jam ba ni la ban dia u mengitim ni la ban kerja ru ni dapat usok benda usok ini I le kum patau mon ko ong ni siu la ban kya kum ba lai sau kilo bat ba he ha tiu ni nong rep long balik klik dia kum ni ong bu blei jung yu ba be kum no bu pen so yu patau ba he kat ni kat ba Trai jung ba deu ba por bom don ka bor em batang kerja ru la yap ri so ba deu ba he ba ar kilo la kilo tu la syukut kum tau jemut dekat yu teu la nang ya pat na la sit kat ang ba ka Sngi la penlong yu ba un song thai ha Trai jung wo yu so bat kat bau nang song thai ang ta Trai jung ding so la ja kum no ba la yap yo thia kat bau nang yap yo thia kum no kisim ke wan kiu tuan dem jrong jung ding so but kum no wei no so la puduk na khle jung kun dit thret pe jong la dom te kisim but pe bu wei pen kindit yu de so barit ba u hap a khle jung u kun dit thret bot ong wa ngam tip kat niu ding ba he u ding so kitnat ba he ba pian u so de barit but u ka jimut jim khat u ka sai cái darang ta ko ong ba pleng de bleu ba sta ban dei ba bleu kum ba prakhat na du mene bu bleu ba be la kat yu niu ding unda pen so yu niu ding wat tang ba khamrit yu pathau le se kat so khia ro un ham an dung ti jrong le se kli junga kalapai tiga le se kalong kum ta yangi ru abang persiang banya banwat de banyet ya kamon ke jung le se indon lenti te ke ei ke bang indon kam kalong mangin nge ban chanya ban le ya kamon ke jung pa jui molong blei kadon ru ki jing prakhat ki babun sien kalong ba hadin ba Trai jung Jesus Christ lawan sasla jung ne perthai baru lawan ban sa yap alor keding na nak banta ki pop bat ki ram ki jungi ke ei ke bangi don kam ban le agini Sngi baki ya baki pop ni lap dong bangin le ya ki hukum ki blatho ka Bible babon ki hukum ki bangi hapan pendap ki bangi sai pule le se man ka tayo man ka por le se ha ka Balang jingi ru mi sai pule ki spo hukum la man sem na mi sai pule barbor kolong na kitab Exodus kal nong bar ko badang tu mi sai pule ba yiki si hukum mau kum manin kong kamun kum ba ar ter bat kene ka kum ka pen ka mau ni kum no bang le ba yiki ban pendep ikini kum kanang mungin long ki briu ki bijanai ha ki jingai ki jungi bat mengila ban le ka kum ka jingkwa ka jung Trai nu penim ni Jesus Christ bat ka ba kham sunat ka long ka hukum ka ba khan nhiều ka ba long ka sipo ka ba sipo men ikwa ya ke yeng para marjan jumbe men ikwa ya tengau para marjan jumbe lemne ya mrau jumbe lemne ya ka mrau jung u lemne ya masi jung u lemne ya kada jung u lemne ya ke e ka badai ki jung para marjan jumbe le se kan kham sai khindiat là mi puli ya ke bau Paul Ukraine
lengba ka sti ki jong u ha ka ba uong ba yo pramarjan kumba la de la dang la ben yo pramarjan jungi kumba la de le se ngi lan pendep i bro ni ki chi pho kum ki beng sek pule te kata kalong ka jing dawa jong Trai Jesus Christ bagin i pramarjan kumba la de kumba blei jong ka jing kumro blei na penda ka jing ka jing kra ko jing ki jong ka ba wan ra ba pha lo kun bala kham roi sinek pertai nam ta pop bat kiram ki jumi bat ka wei bang kwa kalong ba ka de ka ya jong ka jing ai kam de shu ka ya jong ka hukum bat de leng ba ka ya jong ka jing ya ka ba i bar hoi ni yo ka jing de sa ji sin pat leng ba try jung Jesus Christ bat ublei bolong mu baklit do yang himet bat kimen sem ki jungi haba kalong ka ya jong ka jingi ru henry ka pokung sang ki jungi kalong ban ngai yau try jungi Jesus Christ mau lawan sini pertai ban yap nakamta jungi bat ngin pla dalak sintur ba Trai Jesus Christ ulawan ula sayap alo ding pna bat ula mi pat na kibaya te habang ong kani wat lang ngai ndai ka jingai ki jungi ka don kam ru ban pla lengba ki sintur ki jungi lengba ki jingle ki jungi bat kita ke dong saki kiba ni don kam kat baginang man ina syakri hasla yaublei hasla jungni perthai te shungan nom kren bon kenten ko mar chupen kot upol na ba sti jung udawa ini ba kaban kami ni kelong ngin pra yau try Jesus Christ ba wan syakni perthai ban sayap namar ki pop kiram jungi bat bingiden kam ba ke jinget ban nget bau Trai Jesus Christ long phone jung blei melawan ban sayap nam thai pop kiram jungi halo ke ding pna bat man phla ba ulayap la tebu ba la mi pat ha ka sing ka balai kani ka long ka badon kami ban phla se ki bangai bat bongwe jru bat lengba ke jing phla ke jungi lemba ki jingle ki jing kren ki jing im ki jungi kani lam jungi ban yo ye ki jing im Tangini kubor pendiat nam tak boram mucung blei. Amen. Long ini pendem anjing tuai. Trai si ni wan khamar ke khet ke boram mucung metrai. Ban aingo yegi jing tukan jomel makan ke por trai. Lang bagini kubor ke belengkot. Ai rap trai mingin sutu. Ya. Di pop ke bangi don lang ba jongi yui pe wei. Henry ni tip balim bagi jingwan ke jung metrai sini perthai lemba ke jing sayap ke jung melo ke ding pna me pli pat ikalat kalenti yengi ban ni don ke jing dei barum lei lemba jung metrai erap lemba ke jing le makin jing kren ke jungi lemba ke ya yeng ke jungi makin long ki paplasna ba me melong khon jung lei malawan macayap alo ding pna ban lami pat nang bayap trai ban pen em yengi kinok pom sim ko borom chunde ma bi pop kang sem man kleman menta bara laktaru amen ngi ai ngo eu blei na ka benta ki kubor ki bangila yo ban snow hagni ka por ngai scam bo blei un kerku yiki bat ba pinlong ru ki bala yo ma ki jing kerku lengba ki jing snap bat ki jing shot score yiki ki kentin ki bala sama pring jongi lengba shakri jong blei Kublai shibu ni pi ba pangchu do blai unang kirku iki sngi ki jing im ki jong pi ba pinang la ban im sngi ya ka ban shakri ka ma yu ha ki sngi ki badang sa baro ni ai kublai lang i pi baro ki blai shim ban talang bat ngi ya ka ni sngi leng ba ka ni ki jing shakri lang ka jong yu blai do blai unda kirku bat unda don ringkat lembat pi i wei pi wei
kenang ba pinyo e ke ban siem ban dang i ban shakri utrai ha ki sngi ke basa baro jong ke jingin ngine pun wai no e ke ni ke jing shakri ke jong yu play ha ke ni ke sngi da ka bangine so lang ne ke to ke jing ruai ke ba lais pa pra pu pra nga snows kem jisu ulong jonga Gas kem jisu ulong jonga akaburong lay ngayo marpa jing ben im layo bajing sius pa nas nambah kordor lasak yana mentanga benda mentanga wai ya rodong pendim kat badangin mentanga benda mentanga wai ya rodong pendim kat badangin ngala ai tilur ngashem sngau pat jing men ban yo sngau tin basawa hapo kamen sim layai benda Gak tin jing i gak tin jing ma mentanga benda mentanga wai ya rodong pendim kat badangin mentanga benda mentanga wai ya rodong pendim kat badangin ngala ai dilur ngasyo sujai balunong pendim ngam sio kuslai mentanga yai a shining up ngashin tan jing pa taka jing i mentanga benda mentanga wai ya rodong pendim kat badangin mentanga benda mentanga wai ya rodong pendim kat badangin tungine pun wai no e ke ni ke jing shakri Pada ka wai no jong ke ni ke jing mani ke jing shakri ke jong ye me ko try leng ba jong ke ni ke sngi pelat yang nginang ni de ke jing kerku ke ba bhatam ke jome turai ba ke jing ai ke ba dap biang ke jong Jesus Christ bo try ke jing i ke jong ble pa ke mana bom jukut lemru ke jing slok ke jong mensim bo khui ba kini lai ke balang hawe ble ke dalong rengkat lembat ngim ki khun ke jome ke balang lembat ki rungai ki ba mani ke ba shakri me ke ni ke ri ke ba i ke jong i kumju asat lak jong ke pertai nadu mental shai shadu ki ba bom jukut ru amen